Parlok mentah kesingi dan hakane ka yeng jongki neki parlok jongi apo anong pendeng kadai ka longing longsem ka ba syait ba ban roi ban nadu bangai kendu nengkong ki ha kasnam araja pra nadu ye imei ye ipa jongane ka yeng ki khon pat hadu ki ksiu mentah ki badang retro baru khot ki long ki ba it ban roi bat ki don ru kasur ka ba biang ba ban roi mentah kane ka por pin sayo ban pin sayo sngau ya ka jing ya thu lengkot jongki ha ka jing de ka jing roi kum ka yeng kasem bat kum juru pin sayo ban sakhi ka ka jing roi ka bakin ai apne jongi ha ka ne ka por mata tenadu mensuang yo soi pi ba pi sha sultanat ba ban roi ha ka jing kan mau jo pi nadu ba pidang dap kan snem pi sha malen ban roi nadu ba dang khnai dang khna pi sha roi bitang ki jing roi gospel ha ka snem arajar pra ladang ambakla ime jong piru i dangdan nadu kitu ki poru phila shadroi to sutanat shadroi olto nei shadroi olto ta jirai ka ba gi ot pan ka mat phi ka de ka ba ong hakini ki sni khadu te la bagani ki jirai gi yo sibun ki jingir khu kuma pe ki ki sni mentama kum te jirai ka ong gini ki de sni khadu te gi yo men sim shi ki de e ha kum ki sni mentang yo iba kumba phila yo ban thau ba ki ai thang de thai la ban du re ka tin jom dai ka ban du shet pe youtube ha i shet pe ji ka youtube jong phi nang ta ni shet subscribe ru nang ta ni shet ding kong e bang ni yo ka man sim bang in di hoi ni shet rai na du ba khna rai ni na du bang ni nang kan du e phi ni nang kham yo man sim shu ban rai nang ta bang ni pe ki youtube jong phi ka long ka ban kan de ka man sim ga jongi bangi ro gi kwa ban rai kham ha shu kham tam ban ni roi utrai ma tingi seven ai khulai ding kong e ya phi yo ban ya lam yi kan ku sa ba ha dang ba ka youtube jong phi ro kan long ka jing khu ya ki ba bun ki balang ki ba yo ban pe dang ba ka jing rai jong phi kan no snam mentah ka karta jong phi no se ki refulai phi kai kum noi kini khon jong phi ba baro khot ki nang ki start ba ban roi em ai la de ki kat ba ki la ban le e kan no ba por ba ki ruai ki de ban nang hi ba ki la ban yo kini kuno ki kinja di luar ada gi yo ki ruai ki ba pula ki la ban yu gini ki hagi mobile ne hagi pat knang ba ki la ban tip bi so ki le ban sim haga mobile ba ki la ban yu nang ta ba ki persiang jong ki kan ki na ba por si ba por bat ka jing le jong ki umde ba ki nang tu sulphal ni ginang ha ginu gunu ki banta andre de tang ki jing persiang na ki jing le stom jong ki miru ni sai penslur na du ba don miru ni sai penslur na du mustap na mit ha ki por baro na du ki jing duai ba ni ra thrang ji sha ki khul jing ki long ki nong yalam la ni ki long ki nong ruai la ni ki long ki de ki nong yalam jong ba lang ba kham tam nang ba ra jing don jong ki so ban ai ni sem kham tam ni ki kini pa ta ka jing e ka jong nge po ba lang ki don ki babon ka ba shphang ka jing ruai la ki babon po ka ba lang ki shpteng ban ruai na mar ba ki dang tuna ha ka sur ki jing ruai ban kum ju ru kapan kan mau kum ju ngasabot kan mau e kham tam ye kimi jong ni khon shed mai la ni sai kin tu lang ba yi khon samla po ka balang lada kim e ba kim ruai ba de ka kin het ba ka ong tong in la yar ruai ba ngi de sim banta we de ni we ba kum ju na du yeng ru ye gi khon kam ai lat ba kin snap jar jar ruai na du gi khon kseu la ni na du gi khon la jong ru sim ga ta ga jing kit kli ha du ga ta ba ga ngai dei ta ngata re kham tam ye ga ban sim ye tin gi jong blai teng a yeng la persiang ye ga ban sim na du gi khon kseu la ne ki khon la jong ru ki dei ban ye bu program uwe he ni we ban step ban mi ga ta ga long ge jing persiang ba kum no khnang ba ka balang ge jong ken yo nuksa la ne kan yu i nuksa ye ki we pat kum no ba ngi nong ngi yalam de la dang ngi persiang na yeng ga mo ngis ngau ba ngim don nuksa ai ru ta ong Joshua ong ba nga ba ka yeng jong ang sa syukri utrai hoi ta kuleshi bona ta bada pala mentah pila dot kenus nam tu kan riu snam sweet 16 ta te phiru bisa ruai ma
Te kane ka ying ko mga ong ipi kade ka ying jong ki nong ruai na do ki kemi ki pa ha do ki kon ha do ki ni ki kseo ibada pelai di wei kseo jong kane ka ying bat di i bit ba ban ruai bat menta pila ban ruai ko ke jing ruai pen jong i ta semua Bat persya ya kisum jong u baman nganom syakting utrai udon hajan ngape markmat ya u lau klan kadno nganom syakting utrai udon hajan ya no bat ngan syapting ya no ngan kawe habat rai udon hasenda kalentingan yad be kijing pang kijing sitom kijing babon rukom balai nganting batrai udon hajan hakine kisi kadu